Eroitrai se sin pat ngai ple phi paro kerteng ke badem bor ke jong Jesu te ngala le shiboni ki videos tang badang don hi pat ki bekeli nga kong hadu ka nu bnai ngi habanta e kini ko phniang panja nyu le te tang da ki bnai te she hi pen khia lai na ta ki khlung khna te hot ken don ki bata tang shi te yo don ki bata tang shi bnai riu bnai ki la khia taru kim pat de pat ken man e ki habanta shuwa hi te mangi le ki balata kini ki rong chemical te nang sedang ta le long hi rakni pe man ta phi u long kumne yem sau lep shure hare man sedang ta le te long hi rakumni ru te man tang ala ta la jin sau banai e te balata sau banai te ula long kumne kan ula itnat te man chua te ban klong kumne ru le ran breu te ba uni nang ni u sau lep palan em te hare man ta uni ula long tip ula sau itnat kumnor hi ra te takadau pihaban ya sha kan namar pa phidata ki rong chemical te baroshi jing em pihaban ta plus nang taru open snew open do yo usnyu ujong phi uni pat usnyu jong phi ru unam hap shu da phita yo ni te phi ya sha kan te ngabu kapor ka bajrong arsnem te hanre dang pit thu ngai thu hisnem la khia hi teng dang pet ngai kum patang phra banai ru ngala khia hi namar ba ula pher bha kani ka video ngale habar bale ban shai namada le hayeng ura yong ben ngan hi myo i surate tengale hang ni habar ba shai kasngi ba pinyo i kumno ula long usnyu jonga te pet menta ula long hadu kan ni namar bun ki bru ki ong nga ba phim dan nyu li ran ma bale bang plat ken da plat kum tu tem yu i she nama kini ki di ba shpo phi tang sutan kum tu tala yu i te phin da pe ki tu ki dor ki barem jonga tamba shani shpong khlem shan dor bahare tu usau bha lab te hanre menta te ula pher bha ken te nga seta be sau sin stio ye ka phniang te u hena pat ngai ba powder yong tamba powder yong ngai kham bon ba u kham dum kumne te u kham sau yong kumne ken te powder yong ngai be kham bon te ko jong tu powder yong ngai khle be tu hena te la i kum tu ha ka rainar kum tu poroshimet te dam dan rainar re nga sele kum tu hau prek tamba ngala pe thu u kham yarap hi bale ha ka rainar hi la da yolat adam yolat pate ai no khambun u prek ha jaka spoting ka ai no ar spoting ka ru ken khna ba un yo anar ba te ka shampoo ro penen kam be tu ko jongi tang shi por ken te la shale sngi da phila khia pate phila biang kar kom bam ke ik e so malai phila bam be kom bang la patai da phi thai ban kha kum to phi shu phon riu tli pensa no tang shi teng pela kum to phon ha pressure cooker di license shi te yo te kamon unam mi nyuli shu hira paro shi jing em te namada ta phniang pat ka klik ka baha te phila banta do tang hi sin shi te yo ne phila banta no tang ar sin shi bnai onda phila khia la sha la sngi ken te tang bala da phi ha pat usnyu tu hena phi ha ban penen kam hiu hena ba powder yong te kamon unam ha pro usnyu jong phi henre ban ong u nyu li tu unam mi shu re sim la khia phi tho pe usnyu pem ta la long rong brown am ha pat baha PEM namarang ni de habar te P2M une ngadepta hena menen dengan serta phniang la vitamin te u la pher ken u snyo te kumta hi ken chi snam ai te la phile ti kana phila khia hi te penen kam be te tu ka snat ka bangi ai mangi te pen khluj be ye keni ka phniang nyu le tenga ka tu phniang yo le ru ngadang khle powder yong biang hi kum to dang ala the tu phniang ai biang powder yong ata bet kum to kum bata hena hi ken tenga ta bet kum to tenga slek khle pan stem nga men met pa bang ata em nga tap no da ka plastic kum to ka khle pro ko wai nang man nam bit chapo ra po jing thia po ki jan kinap te ngam ju phot chu yu nyu le like no tu ba ha phi te wat ju phot wat ju ta chu kinu ki rong chemical teng khat le se phi sa cha jungai phi la wan thiet yu tu hena phi klem yo phi le ran ba ula le te han re ya sha nai pat kirki re banta te le be kam ta ken ya sha ben te phi bun kam tang hi snem da phi lu pisa phi lu tang hi snem hi det nang tu phim lu chu phim dan kam chu ban lu san phi ta tang chi bilor shi snem ru phi la dap te phi la pen bam so man lang da phim kwa shu ban ta da tu phniang ru phi ta no da ka da bar amla ru
hair oil ru kamut kasyong kamon jong pi da pi kwa banta kini ki jongi nama bagi dei ki umpanyang kurkuru pi la banta tang ba pile tikena tang hisnem pilasuk ti ba slam palat ka dei arsnem tang bangam tharai hi hadu arsnem namar nga ka bru balata palat gitu kirong chemical ru hadu kan ni usnyu sau bana ulak kala be pi thu em hadu kan ni ulak kala te Henry menchua te ulong se ekum ne te ngan sepen EP ha ka pakut jong kan ka video ngan sepen EP gitu ki snyu ki ba rim kan gitu ki ba rim ki ba saw lab kum to te takadaw em tak da ka jinget ken don ki ba ta tang shi bna ru ki la yong o kong ngam ya rap reng along kum ta te ngi hab an ya sha ki don ki wan shim do wa snyu ki la ong na to na pa jing khang yet ngam mi ra pi snyu te ngala sngap la ka sngap ni aso puslai ka mesin oni try ngasngu ja burom mola da ki briu ke mi re te to ngalit pet hi da pet are te pen banditi ba la mi snyu te pi ong pan mi snyu pengen pani pi ni kedor tedang pani yang oh oi ngalami dai te kemut bun ma ki briu da la yo khyar em ki not be ban ong ba nga khlem pat yo khia te kamlong ken ke badai pi la chubiang hi bade banga shundor shuwa doni wi kom wan tu sir ba saw lep kedor mentala khia ba ha la itanat kasni do ru dawani ong kong akhlem yarap ra kadawai jong pi wa ngoi emor pi i ni ke video tong khlem yarap ra kadawai jong pi nalor kata don sai wi kong ibadang sedang bawan shimlong ko penduk men sim te itu adalah ya keren-keren paswit ong hoi pi kong ala yarap ha tilong kamlong pen ke badai ha ba la yarap te ong be la yarap kan balen ong baklem pat yarap bat ting dang tang shipna erbna shu kwa ban khia na menta kwa ban khia menta ta kala de ka chemical te la lom gitu ki jhor ki ba ai da wai tang shipna ula he da bam kalak ta ka koi ka khia hare kum kini siar khasi pi ki slam bha ki rem ru te hanre ka bha pat ki siar pham pat shuri tang kan panai pi ri ngar ngam te bha ram de ronong ri siar tang bang shu sngo tho ba ki kloi bha te ngi hab ani sha ken namar ba pi itho hi ken da pi pe yu snyu jonga man chwa ulong kum no man ta ulong kum no pale pi nam itho pi itho hi bangim de hi ru ki bre ki ba thok ki ba shu kor te bat ki tu ki pata ki tu ki dawai panjak thai e ru ki yo khia shi sha hi ki ban not ban phlai ke ji sha tik om bi kong nga tang la ya rap sha snyu jonga ula pher kong nga rap sha tu ka dawai mi snyu ru hari don pe ki ba khlam ta tik na don par ki shu ya tap tu pia dong wa tap tu pia ro ki ya tap bet hang no gen kin khia te ki ong pat ba kum ta ba kum ne te kam long ken kum ta te ne ke jing khia te ka khia pe ji te da phi la khia ta stang shi sin stio stang shi snem dala dep nang to phi ta ka pa phi ngom mon ka masim ka jong phi tang ba kini pala yo khia te phi hap mani ken do ya nga la ne phi hap ban chu pha da ka message ru tengan sebetai phi phen le kum no pat ken to ble ke jing su unyo bat kor khui plang baro yoro itra an pen EP uni usnyu taba uni umde ke usnyu jonga tama usaw ha ka to kurukom te pet menta pat ula saw ha kan ni kurukom